Nagabenta ki khubor baman kasni page but subscribe ya u Antor News. Ka than Sunaperdi Sunapur kalong kajaka kabas tam haki surok ni ki jingkien namar ka jing senjor kilum kiwa haka jing ther jong uslam ka jing tua khandau kala jia biang haka step singi balang haka surok kabdan marjan bat katanal Sunapur East Jingte Hills District katai ka jing tua khandau hasilenter ka surok Sunapur narpo ilaka kelatap ia ka surok kalawanra ia ka jing dahing kali haka surok National Highway 6 tat hadu menandapan khoi dot ka khandau da keyboard khmi kajing tua khandau hatanal Sunapur kadai belajar kha pakla penthut paha ya kaya kayang jong ki kali bat ka bas ngosang sot kadai ya kinong song snong kadai ka than buki ya kandu mau siang hakalit kawan namal kajing sniu jong ki surok ki bawat ki kali he kimlong shu banyai ki jingking Sunaperdi tongseng ka baha bha ilaka narko omdan shu bapet ashu I kumtu ka surok na kleriat hadu lum snong ka khamha lat na lum snong sedu Sunapur bat kiang menta kasyong haka sarkar kanu banle ban pet di kitro ki bubun tayar ki bayat sakiwi pat ki jaka shatei lamingi ke baila isang sot ban pet khamtam ki bakit kia na kalyang ki pulet ka lum snong haringkat ki pulet ka kiang kala kentui kinungnya kali bakin pikir pha habaya lengba ka National Highway 6 namar ka jingma na ka jing tuwa khandau kabawat ki bor penyat district lengba uchaman jong ka District Disaster Management Authority ubalong ru Deputy Commissioner ke East Jingte Hills ula penmi da ka jing tha pat ba ni ka Public Advisory hakani ka ayom slam komta audisi habakan tu ki pat ba ula ong ba ki dei ban kiar ya kaya kayeng ada om dan kam ha ki banta ka surok handai lada jia bamla ban kiar ban ya lengba kani surok de pentikna banra ya ki bam ki di ka namar omla bantip ka jing tuwa khandau ni ka jing sakut surok kali kala banja hakanu kanu kapor Karena